Stasi sinpat ngawan lam ka jeng kublai shapi baro lengba ka program ka ba ai kerteng. Wan ban mane shapi ki baju saki ban pej bat syak skor nakapor syakapor badru ya phi ki batmai ha ka kerteng ka jong uji sukres ubalong unong pen im ya kita ki ba ai ti hu ka jengya selok ha ka ni kapor nakaktian ka jong ublai ka long naka kitab u Amos ka lenong ka basau ka dekat ka bakat ar ki kentien ki baong namar kata kumningan le yame ko Israel bat namar ba ngan le yakane hame to kre bane kendu bat ublai jong me ko Israel ka phang lang ba jong kane ka jing slok ka jing puson na kane kapor kalong ka jing pen kre ki para mensim ki bakordor baro ngi im ha ka jing im ka baman lakasni ha ka bangi le ya kano ka bangi don kam ban da pen kre klem ka jing pen kre ngin omla ban poi shaka thong ka bangi mut lane ladangi poi ru kam dei kumbangi da angnut haba kran ya ka jing pen kre nadu ya u kunlung ki kmi ki kpa ki da pen kre haba don kam ne ban lej sha ai ki khana bar ki samla puleru ki don kam ban pen kre haba ki lej ki school lane ki college kam tam haba ki don test lane examen ki samla ki pen kre bha ya kalawai ban wan kumno ban perkhat ban seng ya ka long yeng ka long sem ki kmi ki kpa ki jupen kre lepa ya ka jing don kam ki khon ki kti hayeng ki nong lai kai sports ki jupen kre ban kilan met ilade hashwa bakin lej mene shim banta ki sipai shwa bakin long ki sipai bapura ki haban pen kre ni train bha ilade ban long ki babet bantur lada katma kensan kanwan kinong rap ru ki jupen kre katung katap halaki ayom ke baki kirap ngaru ngakran ye kene ke jingkran ngahab ban pen kre bat sakran bat baro ngidon kam ban pen kre haman laki kam hooj ke jingkran ke jung Amos hangne ka long bau blai ula bitar ye ki kun Israel namar ka pop ka bakilale ladangi pule ke kitab u Amos ngi shem ye kata namar ka jing palat jongki u blai ula bitar ye ki kun Israel ha ka bolo penja da ke jing kerduk bam ka jing rang terkong ha ka wei ke jaka bat slap ha ka wei ke jaka kumta kita ki bom yok slap kila jenjar watang ka bandi kumta kimat ya ki jing ublai ula bitaru lengba ka klam ka jing bam knyang ya ki jing tung ki jing tep bat bun ki wei hanrai ya tu ka ktien ublai baki kun Israel kimpei phang ya kane ublai upen bena bamenta keladai kalenti bakin hap ban pen kre lane bane kendu no dalade markmat ber ublai ubakilaya te jutang ha ka jing kendu bat ublai don kiban mat ya ka jing snausi ka bakrau kita kibalai yale persya ya ublai bat kiba yai kat kum kamon ublai kin mat ya ka jing kemen bat jing suk ha ka jing im ngiru ngi im makane ka juk ngi saki ya ka jing sneng sempat ublai yengi leng ba ki snem ki bala lej bat hadu menta meniru hanrai bon nangi ngimpai phang ka ka bompat ja hangi menta bon ki jaka ki kerdo ka bam ka di kiam kuslai namar bala slap palat
Ne ye ka jing bom don slap bat ka jing kerdo bam di. Ki nong rap ki kuslai ba ki so upai ki jur ki jap labam da ki poj bat ki knyang. Ka klam ayu ka bompat wan la ye ubriu ne ye umrat. Ublay ula bitar. Uong yang ina markataban penkre no bani kendu no dala de markmat. Bat ublay ubangi mane bat ngisyakri. Kumta kilok bat king bangai baro habalay ngidon kam na markata. Ya kajing penkre ya kane kajing im. Ki para mensim ki bakordor. Namar ngitip bangi im hagane ka pertai. Ngimti kena ya la ka jong ka jing im. Handre ngiti kena ya ka jing yap. Hoj ngimla bantip lano ngin yap. Handre ngitip ya ka bangi ngin sayap. Tangkum ka jing penken mau. Kanuksa ngiken mau ya uway na kiri ukraw. Jong kari ka jongi. U Dr. APJ Abdul Kalam. Haka jing wan bakadu jong u hanong ba shilong. Daka jing temu ban wan ban ya syam bat ki samla pule. Bat ka jing hikai ne lecture yaki. Pan ban kat ba idang yang ban ai jing kren ne jing hikai. Ila kelon no Hamadan. Hooj lara ye u sho hospital ban yo jing sumar. Handrai omla lei esyu bat ulai yap no hakatahi kasni. Ka ai ka bangamut leng bakane bangiru ngi em ka jing em ka babam tikna. Le se menta ngi syat ngi klan ngi bet ngi biang ngi dang don hakikam ki jam ban pendap ki babon ki bangi ngi temuru ban pendap syakmat. Handrai ka shibet la syai ngim tip ayu kanjia. Handrai ladangi long ki balapan krek. Bani syam bat ublay lane bani syam ya ka jingyap. Ngi tips kam baka jingyam hangta kan suk bat kan kemen. Namar ngi don ka jingait ke bas kam. Bahabangi pen krek. Ngin yok ru ya ka jaka. Ka boji sula pen krek. Na ka banta jongi. Kan mau ki shipangut ki thai sakti. Handrai tang sangut ki balapan kre habawan uta unong lait kurim. Bat kini kim kuslai ya kata ka jingwan poi ka jong u wat shiteng senyaru. Kumta ka kubor hakani ka por ka khot ka wer yangi. Kumbangi don kam ban pen kre ya ki ai haka jingim to ngin ken mau de. Ban pen krek kerpang yala ka jong ka jing im ban ye syam bat ublay. Ka jing pen krek ki para bangai ka dawa yangi bangin le ye ka mon ublay. Ka ba u sau bha e. Ublay unyo ban kerku na ka jing sngap bat syak skor na ka ktin ka ba khut ka jong u. Ublay na ka benta ka buram ka jong u ngin ya pai ublay haki jing duwai. Kokpa jongi ubah beneng ngi aingu ya me kopa namar ki jingker ku ki jong me. Hakani ka por leng ba jong kani ka jinge selok na ka kten ka jong me. Ka ba me mela bitar ya laki jong ki kon Israel. Mela ong ya ki bakin pen krek bani syam no dalade bat me ublay. Hoj ya ka jingyam ka jong ngiru kopa ngidon kam ka jing pen kra ki kam ki jam kat no tam ban pen kra ya ka jingyam ka jingya syam ka jong ibat me. Idwai namar kata bakan ni ka kubor kan long ka bor yangi iwai bangin long kita ki kon ki bala siuspa ki bala pen kra ya la ka jong ka jingyam. Ban ya syam bat me kata kasni ka jing bishar. Syam ko try yangi kumbangi long. Sabat syak skor ke bangu jongi. Nabah ke kerteng ke jong uci sungi duai. Amen.